kynmaw kane kawei paralok. Ba lehkai ba ka jingshaniah. Balei nga ong kumne? Haba phi thok, phi shukor, phi shit kylla, phi pynkthang mynsiem ïa ino ino, phi pynpait dohnud ïa ino ino. Ïa la ki jong ki kmie ki kpa lane ki jong ki ba ïeit ba thoiñ, ki para marjan marpa. Kynmaw, ha ka por ba phi da, phi leh, phim poi kynmaw. Phi dang don ka jingsngewbha ha jingkmen, ba ka jingsngew ha nga mei, kum nga te ym don shuh. Tang ba kynmaw, shisien ka sngi te phin kynmaw. Kito kiba phi shet kylla mo, phi thok phi shukor, kito ïa phi ha kato ka por te ki da ïam kthang pait dohnud eh. Hynrei dep nangto, kato kane bnai kin klet ïa phi. Lait noh tang da ki ïa phi. Markhmat kin kynmaw ïa kato ka jingleh ïa phi. Ta ka por phi phin dem ka khlieh shapoh, ma ki kin peit pyrshah ïa phi. Te na kane ka daw sa, ka jingshaniah kam long kaba suk ban ïoh ba lehkai.